Euro try perlok be janga menta ngindia beteng ya kani ka video ka bladap perlok be janga kijing roi sam kilong ki badan kam bha ha ka jing em ka jongi we pi we ha ka ba mare marwe ane ha ka ba pai ba perlok be janga menta ka si india pulie ya ka jing Kynduh ya ki nongrwai sam Usim debit uba kakerteng jong u kalapau ha ki babun kisam ulong ukong san ha ka bapen bet penrenti ya ki jirwai sam ha ka jing maniblay jong ki Israel ya u lakhot unong rwai sam uba thiang tam jong ki Israel ya kaningin yo na ki ar Samuel kalnok ba ar phulai kit khot ka baning kong ka testament ka batham mai ka pen shisha ba u David ulong unong tho yaki babun kisam ya kaningin yo na ki Matthias kalnong ka ba ar phu ar kit khot ka ba sau phulai hadu sau pusan ya kini bon ki wei pat ki jingruai sam la tho da ki nong tem jong ka temple ki bab deiru na ka jat lebi kum kanuksa sam san pho bat nyo phulai hado phra phulai la tho da u asap sam sau phu ar bat sau phu sau hado sau phu nyo sau phu khandai bat phra phu sau phra phu san bat phra phu phra la tho da ki khon u kora bat sam phra phu phra da u heman unong Israel bat ki sam phra phu khandai da u ithanu unong Israel nalor kita u Solomon utho ya ki sam nyo phu ar bat chispa ar phin nyo bat u Moses ya ki sam khandai pho lo pe junga man sim ba khot upen shai bor ya ki nong tho bat ula pandan kam ya ki sap ki jingla jongki ha ka jing shakri ya uble bat ha ka imlang salang jong ka jingen ki nong tho sam ki long ki brio ki ba la it lut shisha bat ki brio jong ka jingen ki ba scam henry ki ba dang ya lingba ya ki jingdo jingkermen bat ki jing tanjo kumba kalong yangi baro watla la tho yaki slemba menshwa kisam kipen pau shisha ya ke ka bangi yashem menta kasni sam kalong ka ba prapu pra kat khot ka ba ar bat balai ko ong to kan wan ka jing duwai jonga hakmat jongme to pendem yala ka skor ha ka jing ang jonga naba ka men sim jonga kashlei da ki jing jar bat ka jing em jonga kanang jan ya ka jing tep kani kadai ka jing yam jong ki men sim ka spa snem ka ba ar pho we ka ba long kumju kum ka jing yam jong no re jong no lai hajar snem manshwa don ka to ka ne ki sam ki bakran shaphang ka jing jar but don ki bakran shaphang ka jing kimen ki norwai sam ki perta sha uble ba un pen em yaki but ki la yo madru ya ka jing bha uble bakim dei ban yo ki la pendan burom ya uble ya ka jing yai ne ba bha bat ka jing ie jong u bat ki kular ban yai it lut sha uble ki sam ki dei namar kata ki jing phla shaphang ka jing sil spa uble bat ki dak jong ka jing ai uble bat ka jing kermen jong u ki sam ki tho shaphang ki jing kular uble na ka banta ya baro ki ba padiang da ka jinget ya ka jing ai ba phla uble ya ka jing mape bat ka jing em ka bat mai henry ha ka jo ka por kim per shang ban shu thau nang ne bore la ne len ya ka jing bat ki jing shitam ki balawan hap ha ka ne ka parthai ka ba pop paralog ngakwa ban bu ya ka wei ka jing kali ya phi to par khat ya ka ne kumno ngin la banwan ra ya ka jing kermen bat ka jing pentingen da ka batip ba wat ki brio ki ba yai ne ublei kum ki norwai sam ki dang ya let ma bat ki e ki bangi ru yashem
Perlu be juga minta nginde pet pat ya kijing duai bala persat bensiam. Ngin pet na ki rom kalong ka bapra ket khot ka ba arpun rio bat arpo nyaw. Kumjo de umen siem ru uyarap lem ya ka jing telot jongi. Namar ya ka ngin duai kat kaban de biang. Ngim tip shu Henry shisha uta umen siem hi ukerpat na kabenta jongi hai kijing ut hir ki bam laong. Henry uta ken ubayit ya ki donot u itho ke kata kajing mot kajong umen siem na ba ukerpat na kabenta ki riu khoi kadba kum kamon ublay. Kisam kidei kijing duai ki bala persat mensim bat kijing yero jong ki Israel te kumta ha kisam kasur kalong kajong ublay kabayat ray lang bat kasur jong ki brio jong u kisam kilong kisur jing yatho jing yakren ubrio bat ublay kindongwai sam kedobet sha ublay kum ublay jonga atrai bat kus im jonga Kinorwai sam bunsin ki juyai kaang sha ublay ba un sha skor tokmi jubab yanga batu pelat yanga kini shisha kilong ki jing pen pau ki basai bha ya kajing duai jong ubrio sha ublay kajing itenat bat kajing khot jong ki sam kum kijing duai bat kijing yaro kasong ha kajing shisha ba kisam kilong kaktien jong ublay ha karukom jong kajing duai bat kajing yaro jong ki riungay kumta kisam ki pendap ya ki khon jong ublay da ki khilim mat jong kajing yade kabajan bat ublay kumba labatay ha ki rom kalno ka bapra dikot ka ba arpun rio bat arpin nyo kumjo de umen sim ru uyarap lem ya kajing telot jongi namar ya ka ngin duai kat kabandai biang ngim tipsho Henry shisha uta umen sim hi ukerpa na kabenta jongi ha kajing ut hir ki bam la ong Henry uta ken ubayit ya ki donon ithu ka kata kajing mut kajong umen sim na ba ukerpat na kabenta ki riu khoi kat bakum kamon ublay parlo be jonga ngadan kajing kalia phi balai ujisu upandan kam ya kisam kaba ithu yangi shaphang kajing dan kam kaba kila bantre ha kajing yeshem jong kajing ai kajongi parlo be jonga blend kurkhuya phi bangi sai beteng biang pat ha kani ka video kabanwan